Kani ka perthai ka bangi im menta, kadai ka perthai. Ya ka bangi mla syu ban sngu thu. Namar kalong kelany haduk kata-kata, ka haduk kata-kata. But ya ka bangi mla syu ban syania haduk kata-kata. Namar ba ka ka bangi yui. Kamlong kumta kumbangi yui. Namar syabar kalong dukumway, syapok kalong dukumway. Sisya dapat na syabar ka itanat rin na syapok ka daybit ka bapot. Tik kumbau Jisu ang. Kilong tik kum ta ke jingtep. Ke bela syuai pusyara na jerong. Na syapok ka day ka bapot sudah. Ngakran ka ni kasngi. Namar ba ngi ba ka ni ka perthai ka ba ngi im. Kam day syu ka perthai ka ba long sisya kumba ka day ban long. Ring ngalai ba ka long sisya tang ka rong pong. Tang kata ka slal ni, tang kata ka ba syupni, ya ka ba kamlong sisya kumba ka day. Tadeng ta kwa ban kran ni subject ni ka sngi, ban pen bet ya ka jingim ka jongi lene ban pen sungu tho yangi. Ba ka jingim ka day ban long kumba ka day ban long, maru blai habu ong to long ka jing shai ka day ban long ka jing shai. Kam day ban kala ka jing dum. Te habu blai kwa ngi ban long ka jing shai ka day ban long ka jing shai, day bangin long ka jing dum. Dah kan ni kesengi kuat ban keren, yang lightly ki aka, yang bang kuat ban keren kan ni kesengi. Bang labu subject ya ka, kabhai fi dalam hilak ban kiar nak ni ki lightly ki aka. Kaya kita ki lightly ka bang kuat ban keren kan ni kapor. Ngai fin syak skor, ngai fin sengap, ban ngai kan long jingker ku, ya fi ha kan ni kapor ka bamenta. Bang kuat ban ai kublai ya fi ki basengap, ya fi ki syak skor, ya fi ki batrang, ya fi ki basliang, ya fi ki kuat jingker ku. Shisha ya pi ki bakwa ban mat ya kata ka bor ke jong blai ya kata ka jing pelat ya kata ka jing shai ya ka jing hikai na ai khu blai fi we baro they say don na pring jong pi ki badang shupet ya ka channel fi dang shu plit la ka plit kumnore na ai khu blai ya piru ha ga gerteng ka bathiang tam ka badon bor u Jesus Christ bang ngai ka jing pet ki jong fi ka singi ki skor ka jong fi ya ka jing kren kan long ka jing ker khu ya fi ko mga ong na do mene ka bhala da pila ban kiar nagini ki lightly ki aka kaya kita ki lightly kabanan kong ngakwa ban kren bakata kaday kapisa kaday kababahan kajing sisyahan ray kaday kabasniru haduk kata-kata kapisa kaday kabadon kam ngakwa ban ang ifi kapisa klam kapisa ka pertay kanamiyat klam kapisa kanamla banlong ka aka namar haki aka baro lapanyat da kapisa hoy kum hakapor mensyua kadan kabartar system lane kata bisya kelyang dan kami ke jaan pi ai no daga juti ne kumta ter dan kami sini pi ai du khao hendrai kata kala du kala dam hendrai kala yat kani ka perthai pisah bangapai na do menta he do menta yu i ba kadai ka pisah ka bapen kala ki aka dan ngapet ban puli ke history ngi i ba kadai ka pisah ka bapen kala ne ka bapen kelem ya ki hima ka batai ru ya ki hima kadai ka pisah ka ba penleran kadai ka pisah ru ka ba ai burom kadai ka pisah ka penjob kadai ka pisah ka penrem tadeng ta ka pisah maka banong ifi kadai ka badon kam bantang ba kalong ru ka ma haduk kata-kata ladang apa ya ka tin ka jong blai ngi ladang ipulih ka ni ka por no Matius nong basau ba ka Lukas nong basau ka kren chapang kini ki lightly ki aka banong kong kadai ka pisah ya ka bala ya tu ang ni ba usoitan uwan ban penshoy yau Jisu men bau Jisu udan hakari klau sau pos ni sau pomiet udan hakari klau andala depen baptis yu la yalami udom mensim hakari klau but they andala akut kata ka sau pos ni sau pomiet balawan pa usoitan ba usoitan upen shoy ka banengkong kadai ka pisa yau Jisu berkai kata ka pisa po soitan ong ini kintien ong ladame de ukun jong blai pen kelakpu yakini ki mau ladame de ukun jong blai uong ladame de ukun jong blai pen kala kpu yakini ki mau kata ka pisah kamamot from black you make it into white hato kala banlong kamla banlong da lele ru baka bayong kan kalali hendrai ngi ia kini ki sngi ba ya kata ka bayong lala ban pen kala ka bali lani kata ka bali lala ban pen kala ka bayong ngi baka pisah ka don ka bor do kata balapen kala ya ka na kata ka bamdai lapen kelai ka sya kata ka badai ya kata ka basyutu lapen kelai ka iu bagadai ka hok tadeng ta bu soitan udah penshoy yau Jisu ang lada medai ukun jong blai ngatip mela bagatar ka dei jing penshoy ka bu soitan ukran ngi malaga sngi wang lada phila asisha phila ngatip phila lada phila le e ka ni pen kala no yau niu mau sya ukpu ya kata ka bamdai pen kala no sya ka badai
ya kata ka badai ka hok jong ki wei pen kala no sya ka hok ka jong phi ba kata ka dei ka bo soitan u persyang ban pen shoyu jisu ngadu mendai badai ta ka pisah ngong ai phi mena ka dei ka badon kam na marbang ya ka kpo la pen kedang ru da ka pisah mar klem ka pisah ngim la ban thiet jing bam hoi ka pisah ka dei ka ba bo jisu unyo yu tau kpu ya ka bo unyo ban bam na marula thangan Henry ujisu pat uklem tre namar umdei ukpu ubami na ukpu uni ukpu umi na umau tadai intang kwa abanong ifi kano kabadai yang iban bam kadai ban mi na kata ka jakai kabangi dei ban bam umdei ban bam na ka jaka bam dei ban bam talada kadai ka hok ka jongpi pediang shim ya ka balada kamdei ka hok ka jongpi wanam pediang ya ka namar lada pila ban kiar ya kane ngangai pindai ubriu bakamentam Nerapi biet ya kan ni, filalong umrau, ubah kordet tam. Lalu Jisu unget yo soitan nganget Jisu un kelalong umrau jong soitan. Lalu Jisu wala da ula ban le kata, Henry uklem pediang ya kata. Ula ban pen kela jing sisa yo mau sya ukpu. Henry uklem le ya kata, namar umau uhak ban pen mi yo mau. Umau da lele ru unum la ban pen mi. Kam dei rukom miru Jisu klembu rukom ban na umau ban pen kela kpu. Umau unmi hi umau. Lada di ubriu upun mi hi ubriu. Lada umrat upun mi hi umrat. Baru kepu hi upun mi ya kepu. Kamu melalong ba umau pen kelah kepu. Lada usaitan uang. Jisu pen kelah mau no ini umau ngatrai. Utrai ula ben le kata. Lendai ben pen kelah kepu hi ya umau. Kata tekalong ka bamla. Tading ta kwa benong ifi kan kesengi. Kahok kadai kahok. Kapop kadai kapop. Kabashisha kadai kabashisha pimla ban pen kelai ya kata ka balam ler sya kabashisha pimla ban pen kelai kata ka batu sya kata ka hok pimla dalele ru dara pile ya kata aku abanong ifi pila jinjar ba pen long sya umrau jong ka pisah ba ka pisah kan pen pisah ya fi kan dalong shisha ka ban pen jinjar ya fi na marfin kelalong umrau jong ka dan au kier na ka ba it spy kier na ka ba it spa Kiar na kani kapisa na maru khasi jungi ustad uai kerteng sunani kapisa na mar la filong brah kapisa fin pisa hisha baro gejing em gejong fi pila ban yo ki jong ni ka perthai hindai pindu ya ka beneng pila ban yo na ka spa jong perthai baro hindai pindu ya gejing em mam jikot kan men toy la da pio ya ka spa jong perthai baro ka wei hindai pindu na pat ya gejing em ngamong ya pi la da pio da ka spa ka bahok Nai da pio da ka spa bom hok da ka spa ka batu da ka spa ka balam ler da ka spa ka syukor da ka spa bal asyupen kala jubor bakan dai ka jong pi ken mau pila do ya ka beneng tadai ta kwa benong fi kan ka sngi menta wanum biet maru Jisu uklem biet tadai hang ta uklem long umrau jong u soitan bot sa ka baar kan ka pon nga kwa ban kren ba kata ka long Yo Jisu la pen shoy u la yalam u halor ka ingdong ka temple ong ka tien ka jong blai but Nepuli gerkhat basan gong andam tau soitan roi lam u syata ka nong ba ka bakhot ba labu halor jong kata ka dong ka temple ba long ha u la da melong khon u blai penno eladi na bala tho na hukum ilaki angel sapang jong me bakin ra me ki ti jong me yo ba kumno ben jen thot ki jat hau mau u soitan u ong yu Jisu to pani ka bor ka jong me hang ni pani ka bor la me kin thi mlei na mar ki angel kinwan ban ra ye me mar me don si sai ta ka bor Meni ka bor ka jong blai kan thi menum lele kan thi men yo ka bor balki angel kinwan kin ra ya me lagi thi ki jong ki bat menum jentot ki jat hau mau kwa banong fi ni ka sngi menta ka ner ka long ka ba long dangerous do kata ba fin shi kwa bor jubor hada long ka bala kwa banong fi to kier na kane ka buat bor u Jisu klam buat bor bat u soitan upen shoy ya katai ong peni la ka jong ka bor kan thi ta me mlele kan thi Men yo abe ka bor. Tadai intang iya kini kisngi bagi bru kin thi na kawai ka seng na kawai ka jaka kin thi na kawai ka party ki kan thi. Malai ban yo ka bor. Na kwa banong fi kini kisngi ka menta la da pi kin thi. Kam tam e fi kin thi na no blaze ka perthai. Na mar ka don ha ka temple ka babel ke thu bo la yalam u. Isya kata ka nong ba ka bakhot ka man ka jaka ka bakhot. Balabu halor ka dong ka temple kamut la yalam Yo Jisu siya kata kadong jong ka temple kajaka ka bakhot ka bakentang baruong kanti no nang ta siya ti siya po amadan. Bun ki brio ki jong blay ki sngi ki ngop hagi aka jong ka perthai namar ba ki kwa kanti no
naga jong ublay siya ga jong kapertay ban yo ya gabor nakwa ban ong ifi la da fidei siya gi shakri gi jong blay la fi la shakri yu blay la da fidei siya gi nong bot gi jong Jesus Christ wat nong kan thi no naga ni ga jaka ka bakentang naga ni ga jaka ka bakhut naga ni ga jaka ka balong ka temple ka presence ka jong ublay ban kan thi no siya thi siya try namar ka office ka jong blay ka dei ka halor do ka office ka jong blay ka dei halor ki office baro balada pi nakata ka dong jong ka temple lada fi kan thi no fin ha bi siya siya poi Reu Jesus kulam tre ban le kata namar umkwa jubor ya kabor ban pen iro ka bor bagi angel kinwan utrai utip ila de bu dehi bodan bor dadan kam hiru ila ki angel ki jongu ba kinwan ban sumari ula hiru ban sumar dalade tadai ta kwa ban ongi fi lada pi la ban kier na ka jingkwa bor jubor kan bahaya pi kan bah namar la kunti jubor kanwan ka bamen sao pi shanu kita ki angel kinwan kinaman kita ki angel dayang tabu jisu ang nabala tho membet men tanjo ya try bo blay jong me umlong men tanjo kai yo blay da ka bong le yo ngan le kai ya ni le yo ngan shu join kai ni le yo ngan shu yes no kti lang le yo ngakwa blong fi what you can thi na ka position ko blay la ai fi na ka jaka ka bakentang sya ka jaka ka bamadan sa ka balay bagata ka long lagi pulih ke ketin ke jong blay kat khot opra ko ong soitan roi lampat u shaulo majrong bola pen I ya ka hima badi ka perthai baro badi ka buram jong kiru bolong ha kita ki baro ngan aheme lada mendem ngon men mani yanga jisu te ulong ha hilet no meu soitan bala tho men mani try bo blay jong me tangi hi ru men chakri ka babel ke thu ang ni bo soitan lai lam yu chato lom majrong ke bulale bola peni tak hima perthai ba buram jaka baro wang la medem man mani nga ngan ai lut ini ki baro ngan ai me ya kata hima ngan ai me kata bor ngan ai me kata buram ngan ai me ka buram kwa banong fi ni ka sngi menta fi kwa ka buram jaka perthai fi kwa ban yo ka buram jaka ki hima jaka perthai ni ki buram jaka ki jaka perthai la fi kwa ka tam kau amat pila jenjar. Tadi entah kuat benar fiu soitan open shoy markalong sisa kabe idon kam. Lalu Jisu utip bamauhi udan haga buram. Kababel gitu ingi bamdan weiru badan haga buram namar babaro ngiladu lan ke buram ke jong blay. Tadi entah habang ladu ke buram jong blay barhabang yo pat yu Jesus Christ ngiyo pat ye kata ke buram. Tadi entah habang la yo ke buram ke jong blay wadum kwa ke buram jong ni ke perthai ye kata ke hima ye kata ke buram jong ka kuat benar fi wanum be ke buram namar kan wanra ke jing men saw ya pi tading ta kwa ban ong ya pi kan ni ke sngi men tala da long ke bala sengob hakier na ke bakwa buram ai ba ubleu nyok buram na ke jing im ke jong fi namar ubleu ong nganom la ban sami ke buram jong abat no mala ubleu ai ke buram ya fi pediang i kata ublei ngai ke tin jublei ke ong i kata la pi penun buram ya ngangan penun buram ya fi la pi nyau ben ya ngarung an nyau ben ya fi Pila ban Shem ya kata naga kitab benengkong Samuel ke nong baar ke khot balai po ke khot ke kam shadien trai wong la fi penan buram ngangan penan buram ya fi tadai ta kwa ban fi waju kwa ke buram jo ke ke perthai yo pido ke buram ke jong blai soitan kwa shay ke bor kwa ke buram kwa ban kiu se khet ke jong blai wan long kum blai le la pen hari u jelang ti satrai baru do no sundan ke baro wat ya kata ke bu udan ru do no tadai ta kwa ban fi ke ni ke sngi Wanum bit kulmar ya ke spa lada kamdei ka hok ga jong pi wat ju pen kala jubor ya ke spa ban pelong ya ka bagadei ga jong pi ani lada don baterwa ya pi lada kamdei ga jong pi lada kamdei ka hok ga jong pi wat ju tre wat ju bit yo ba kan wan ka shisha ka jing pisa ya pi yo pi do no pat ya ke spa jong ka beneng yo pi do no pat ya kata ka jing ka khublai ga jing im ga jong pi fi benut ya ka bakhendiat pindu ya ka babon ngakwa ban ong fi wat ju benut ya ka bakhendiat ya ka perthai ka terwai fi benut ya kata ka babon ya ka bableun ai fi yo pidu no ya kata ka baar ka long wat ju biet ban yo ya ka bor wat ju kenti kulmar na ka jaka ka bapipidon pi shakri ublai pidaisha babut bashakri badon hagi kambalang lane pidon haga kam ke jong ublai wat ju kenti kulmar na malafi kenti na ka jaka ka bakhot
nak kata ke temple syak khendau ki angel ginuman menirap ifi pinha pedak bat kaburam jong fi kan kut no asnan hiru hangta bading ta kwa banong ifi wa jubiet kulmar ban kanthi kulmar sakabalai kalong wat ai ba fin biet ya kan ka perthai ba de kaburam jong ka Malaysia kriu ublay ban kop ifi da kaburam ka jong o ai ba fin kier la long ka bala bha ka bakir nagini lightly ki aka wat nom biet yaki wat nom kwa yaki ru balada phila ban le amta fin dei ubreu am ubolong halor ki aka baro ubreu nom la ban thiet ya phi nom dei umrau jong no lada phi phim kwa ya ka bor lada phim kwa ya ka buram ubleu un ai phi ka ta baro ba ngai utrain kar khui phi kani ka sngi mar kini ki sngi banang wan kini ki sngi ya ka ba kan trekam ha kini ki aka baro takum ki banget ngakwa ban keren lupa ya phi wat jukwa ya ka ba yo wat jukwa ya ka ba shuterwa man shuyo ya ka spa ya ka bor bat ya ka buram ka ba shuyo wat jutre trai ka khui fi ngakwa ban dwai nam ta jong fi ni ka por trai ngatip bau soitan uim bau udan hadu menta bau soitan udang pensoi iki juk king pensoi nadu mentai hadu mentai gini gelai teli ki aka ban nga kren ba ka bor ke jong syaitan kan do na gani gari ke jongi ndai ka bor ke jong blai kan trekam bo blai un ai fi ka bor ba finum biet ya ka spa finum biet ya ka ta ka bor finum biet ya ka ta ka buram perthai ndai ba phi phin iet eu trai fin bot eu trai fin shakri u namar demo u ban ai fi ya ka ta ka spa ba ka khnyang ka sarang ka nambam kinang to kinamla ban pei ba ban to Utraun ai pi ya kata ka bor ba pila ban be ya ki ksot pila ban be ya ki jingpang ya ba pila ban be ya ki bor bomman baru bleun ai fi ya kata ka bor ba fin yo rot ya besen ki nyang tham pagi jat jong pi but un ai fi ka bor ba pi kren ki bor jong ka jingdom kin khnyo ba ki bor jong syaitan kin shapting ya pi namar pi don ya jisu wat biet ya ka buram namar utrai un ai fi ka buram kat ka buram namar un pen kala ya fi un pen kala dor ya fi na ka buram sha ka buram haba fi shakriya u un pen kala kum ta ya fi bara bo bleu ai ni ka buram dan wei pat wala ban shim yang ni ka buram maru trai habu ai ka jing ai jing u ka long ka babha ka babal ka ong ka ta ka jing ai babha jing ai ba janai baro ki wan jrong ki bawan ukpa ka jing shai bar ka bam shat shu da ka jing kala lam ne da ka srngeu ka ba shat da ka jing kala habo bleu ai kanom shat kala si pang kum ne kum ta em kan long bet kum ba ka de ban long mar bo bleu ai unom ai da ka srngeu ai da ka ba dai si sha maka doan kar khu fi wanom biet wanom le kle biet wanom sha pen ngop wanom sha pen biet ru namar ka dor ka jong phi kam dei tang da ka ksiar ka rupa ka dor ka jong phi kam dei tang da ki malun nai ka dor ka jong phi ka ram palat wat ju dia tat ila dia ya ka ba findu no ya ka ka ba fidan ru blain kar khu fi hallelujah yang ada dua yang ada kar khu we ka teng jong jisu amen trai nang kar khu fi nang ai bor no ai jing start sim khia ini gi gentien ya ka ba ngap sngo fi fin long breu ba comentam ubreu bla kar khu tam ku bless you bon amen hatu pikwa pantem pikwa ban sngo thu ne pikwa ro ban san ka jingkhang ka play ya phi wan cha ka potnet bible school ka ba hanru pnai ha ka ktien khasi bat ka jinghi kai ka bapaka na ka ktien ublai phil snow thu kham jiliu pat phil long ru ki nong pen snow thu ikiwe yaki form klaban yo na ka potnet prayer center ka sngi bakhat do ban priang yaki form kalong haka lai pau tarek u Oktober 2024 naga benta ka jingtep ka ba khambnya pila ban phone hakini ki number nyo not san ar saw not san pra lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra saw not lani pila ban wan shaka potnet prayer center ka badan ha opo nang thmai nong krim